Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an. Namar ka jingeki persya ya ka Provident Fund Scheme bathamai ka Sorkar jala kala Khot ikinong yalam jong kikinhon badon benta sya ka jingekren ha ka nriyo trik jemmang ban sngo tho khamba ya ki jing'e badwat lenti ban penben. U Commissioner bat Secretary Katanat Education u VJ Mantri u laong ba ka Sorkar ka angnut ban penbet ya kani ka kam ha ka rukom ka batay. Kani ka jingekren kan long ha Secretariat ha ka por lai biji janmin. Kajiki kendo kawan hadian ka poster campaign jong kinohikai deficit ki bakin ya ka Meghalaya Non-Government School and College Employees Centralized Provident Fund Scheme arajar arpun rio bat dawa ban pai syaka draft arajar arpulai. Katanat kalapin tibru ba kam kadang don hapo kajingi keren ha ka Meghalaya High Court bat ka Sorkar kadang ap ya karai. Wala kata ke Sorkar ke penkesan ba ke skim ketemu ban ai jing ya da pisa bat pension ya palat lai pau hajar ngut kinong tre bat banwan ra jing ya ringkat bat jing ya bet ha kerukom trikam.